Kirish Bakhuid tong in Dubai nagabinda Louis Hemsworth body Angelica Rambai Jingjatai Bamjuk Minsiam Jung Midway nagabinda ka Jinkoi Jinkia John Meltarai Kurba Ropting Kurba Jopla Sun Amanda Kurba Agatha Kurba Alfonsa Kurba Afrelisa Kurba Danny Paul Kurba Carlando Adrian Paul Fabian Paul Duwairu nagabinda Shailin Renga Banyo Yaka Jingaiga Jinkoa Jinkia About life sparks of life. Life sparks of Sngi yau jisu nagabinda ga step tongin IT ke jing dumo jongi baro ki kon ki bawan nagabinda ke jing koi jingkia bad ke jing duwai pen koi duwai ru nagabinda ke inner healing retreat ka ban stang la shai ka sngi bad kum juru ke jing dumo shime jongi ha kerteng opa baru kon baru men sim Bakhuid amen ka jinga e jongo trai jongi jisu Christ bad ke jingi jongo Palei Lembad ke jingya sulak jungmen sim Bakhuid kindon rengka bat pi barong rengka bat hero ko himen ko para ke jimpule min dakasngi ko kot ver ingi vei pai vei ban im ya ke jingim ka Bakhuid ke jingim kalam tobria tonginak sange shipor ban kuslai halor baharo kita ki pop ka bapin dingit ya ke jingim jongi ha ka perkat ka perdain ha ke jing snow jongi ha ke jimur jimbar kha jongi ha ke jimur dur jongi ha ke kran ki kana jongi Kotrai jisu map yangi site kud yangi na bar ki pop ki bangi lale nga plan how blay badan board badho bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jimper khat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat chunga da ka jingle palat chunga da ka jingle palat bakra we chunga na markata nga karpadia kamaria Bakhuid kabayai sa katei soti ya ki angel bad kiri koin bad yapi ko himen ko para benduwai nagabinda chunga how try ublay chungi ublay badan board bar uni sune yangi badandala map igi pop chungi unilam yangi shaga jingim bam jekut amen try can rat ko play Sngi try can rat ko play Sngi Cristo map ko Cristo ram ko nom penim jongi pen
yangi trai ken rat ko blei se yangi trai ken rat ko blei se yangi Kristo map ko Kristo rap ko non penim jangi penim yangi Toong in nia duwai lembaga jinga side lem jung Ignatius Bakhuid janga Antioch balayap mater bangin bu yagi jing domu jungi bara hau jisu bawin karko un ben gantang yangi ko blei badon bor baro by im junam may uba pendeng pensin Yaka met bakentang janga balang jamme daga jimpla jinge jangi matir Bakhuid to aingi karpat bakumba ka jingsha shitam badon buram kabangila ken ma mendakasni kala ai hawu Ignatius Bakhuid ka Antioch yaka burambam jekut kumdaro ai kan trekam nagabinda ka jingeda Mawkhlam kod jangi da utrai jangi Jesu Kristo kon jame uba imbar san sha renkat badme hage jingelong kawe jungmen siem Bakhuid ublei junom la junom amen Kajing pule na kakishti jong Paulus Bakhuid siki Kristan a Ephesus u Paulus apostol jong Chris dakamon ublei ha kiriu khoj kibalong ru kiriu ngaj ha Chris Jisu kajing ai happy berkajing sok na ublei ukpa jungi but now utrai Jisu Chris anya ro ya ublei bad ukpa jong utrai jungi u Jisu Chris ubalakar khu yangi ha u Chris da kajingkar khu bakanja mensim baro ha kijakka beneng kumba ujit yangi ha u Chris Shua kajing seng nongrem ya kapertai bangin long ki Bakhuid bat ki Mawkhlam thobre hakmat jong u ulamang lupa yangi hakajing ge bangin long ki khun jong u Jisu Chris katkum kasandur jong kamon jong u na kamenta kajing ro ya kajing ai badon burom jong u kaba ula the sai halor jongi ha khun ba i jong u ha Chris niyo ya kajing suspa ada kasnam jong u kajing ma pi ki pop jungi katkum kaspa ba jong kajing ai jungu ya ka bawla the krai hangi na ba ublei lapan pau hangi ha kajing start bar kajing champang baro ya kajing maya jong ka mon jungu katkum kasanjur jungu ka bawla mang hau Chris kum kajing penbit penbiang nagam ta ka ya ka babiang balum lang ka wei ha po Chris ya ki ai ki ba habneng baja ki ai ki ba khandeu kaktin jong utrai Semua yang boleh. Sampai lagi peran abal news pak prapunya. Utrai, ruai jing ruai temai, bule ki kampela. Ruai utrai ka jing ruai ka batemai, na putrai ulale ki kampela. Tiga mo baksang tiba kujongu
kabor bapenim ublei jongi Yarisa da jingmen pertei baro Ruayaro ya kenoi ublei jongi Ruai utrai Ruai jing ruai temai Buleki kampela Ruai kenud ya utrai ya duitara Puturoi risa jam yusim utrai Toker kodur yau paru pertei Papertei bat benriu pasyong apa Ruai utrai Ruai jing ruai temai Buleki kampela Hallelujah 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 Ngalong kalati ka jing sisya bat ka jing Om don banwan chok pa lai tandanya Hallelujah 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 Utrai don rainkat bat pi Kai jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Lukas Kaburam hame kutrai Hakata kapor utrai uloong Kordit ya pi namar pite ya ki mod jintab jong kinong ya tulupa ya ki ba ki kpa tamen jong pi kilapan yap Kumta pi long ki sakhi bat pi menjur ya ki jingle jong ki kpa tamen jong pi Naba kilapan yap ya ki bat pi pat pite ya ki mod jong ki Naga ne ka daw ba ka jing start ublay kalong Ngapha ya ki nong ya tulupa bat ki apostol ya ki kato kanengut na ki kinpanyap bat kin ban ben bat kumta ya kasnam jong kinong ya tulupa baro ya ka ba penplay na do ka baseng ya ka prathei en sapan jingken na kane ka pateng na do kasnam muabel hadu kasnam usikaria yau ba lapanyap hapdeng kaduan bat kajaka kentang hoot ken nga ong happy ben sapan jingken na kane kapateng kordid yapi kistat ein namar pilashim no yau shabi jonga jingstat pi yalade pimtre bandrung bat pikhanglat yakito kiba dang yarung kadbau jisu udang mi no na kata kajaka kistat ein bat ki farisi kilas dang ban wodong teng e yu bat ban penshra yu ban kren persyang sapang bon ki e da kabariam boj artad yu bat kem daw yu hake e kaba un kren ka gospel u try kachingiro eme ku Chris Kohimen ko para bayir hautrai Jesu Christ minta kasngi kabalang karake ya kasngi ken mau buram yau Ignatius Bakhuid ka Antioch u bishop u balai hardin Petrus ulong baningkong nanda iwadus nanda u Antioch u Ignatius kumbangitip u Ignatius Bakhuid ulayap mater bad ula trang dik ben yap mater bad katkum ka history jong jingim jongu ka ong ba ula long
bishop ba im yaga jingim ka Bakhuid badula trang ya jisu badula yang saki naga bendau jisu katshaba ulei kadbanang ra ya sharom bandu brat ya shakimrat kalau ula to lupa shaki bangait harom bakim de ban kanglat ya matna kaban yap mater to ula kindu yaki ba kide ban yarap ya ban yap mater hado kata ula trang bandub yalong kawe badu Chris namar bale ula im yaga jingim Bakhuid uni ulong unong yala lese ngitip kadeha Antioch kala kot yaki nongbu jongu Chris Kristan kabamut kade ha Antioch kabalang kala Roysted bad ula long bishop jonga Antioch bad khaba ula im yaga nega jingim ngideben soto ula ring jimot naga jimpule beningkong kabangila puzon minda naga shiti jongo Paulus bakusha Ephesus but uble ula jid yangi ha Jesus Christ banlong ki Bakhuid but banlong ki Mawkhlam Tobria kane kalonga jingang nur jonga bane bale Jesus ula wan shagane ka parte ban pinkantang yangi uble ula pelong ya Jesus banjid yanga badiapi banlong ki Bakhuid banlong ki Mawkhlam Tobria kane kade ka jingang nur jonga beneng haba u ka beneng ka pe engi vai pa evai kumjuri ki mater baro kumjuri ki recoil baro ki bala im kane ka jingim kila sauto shai kadar ya ka jingang nur jonga beneng ha ka jingim krastan jongi ngide ban im da ka bas ngautu ya ka jingang nur jonga beneng bun ki brio ha kane ka juk ka minda ki im katkum ka jingang nur jonga porte lese katkum ka jingang nur jongi paralog katkum ka jingang nur jongi ki porte ke ba kring yangi katkum jingang nur jongi brio ke ba ya trailang batki kane kade ka jinglong jombon ki brio ka jingang nur jonga porte omde ban im ha ka jingkoi ka jingang nur jonga porte omde ban im Mawkhlam Tobria ka jingang nur jonga porte omde babaro ki bangait kin poisha baning ka jingang nur jonga porte kalong ba duna ba ki brio kin poisha shabaning ka jingang nur jonga porte kalong ban penjot ya ga jingim jongim brio lada ngi pinyasrim ya lade shakane ga jingang nur jonga porte ngin sa poisha ka jingjot ngin sa poisha shaka dujak bad habangi puson naka gospel ngiosngo ki piracy but ki Jew but ki patman jongi Jew kila im kumno kim shimla angnud ya ka baning namarba kim shimla angnud ya ka baning namarba kila kampnya de but ka parte kabama ki im kila kloy ben penyap ikinongya tulupa kila kren kila pasiao kila perta ya ka jingang nur jonga baning haba ki prophet kinongya tulupa kila one ban ya tulupa shaki part Israel but ki pat men jongi Jew kila lekum no kila penyap yaki don gibala sha penyap ha perdenga duan kane kalongka jingetu jungu jisu na marba pilate ya kamot nagabinda kinongya tulupa kabamot pilate ya kamot nagabinda kinongya tulupa ban pinshisha ya ka jingyap but kumjuru ban peni ya ka dakashin jonga jingkut jonga ta ki jingikai kabala wan hiat na bane kila pershang ban kang kila penbana yaki paidba ngimdon kam ban tingshu yaki ngilatap lupa yaki kasur jongi kam savashu namar kasur jongi nongya tulupa sur jongo ble kapin pindut ya ka jingim jogi brio bun gi brio ki bakwa ban im kadba mon ha kane ka parte kim sautanat satya ya ka sur jongo ble kim sautanat satya ik jimpin bait naki bayid batoin jogi kim sautanat satya ban wan pai shautrai da mar kilang ngam jilliu ha ka jinkring bat ka jingtenju bat ka jingpin shoy jongane ka parte bun gi kinna bun gi samla bun gi longkome longkupa bun gi nongyalam ki im ha kane ka dur bat uji suang komno ya ki nongyalam ki ba kom kane kinum yo ya ki jingkor ko bat ki nongyalam kom kine kilong ki ba kanglat yalade bat kum juru kilong ki ba kanglat ya ki wai banwan pai shau jisu tengi ngi don halo jongi iwai pai wai ya ke jingkit kli ka ba palat liam ban yalam iki bryu sha ubale da kaba im ya ka jingim kaba kuin da kaba jim
im ya ka jingim kalam tobria lada manga bad mapi ngim kitkli ya ka ne ka kam lada ngilong ki daw ban yalam ya ki ve shaka pop shaka jingsiniu ngi haban kitkli arsha naga binda ki te kam lada de ki mi ki pa lada de ki kon samla lada de mangi ki riniam ru khakaju kadu lada ngilong ki daw ban yaladeru ngile pop ya ki weru ngi penchoy ban le pop bad ngi long ki ngi kalalong ki daw ba pindut ya ki we ban im ya ka jingim ka ba koin ngi haban jubab hakamat oble naga binda ki ne kam naga daga daw ngi shimet ngi de ban kit kya bha ya ka jingim men siam banginum long ka daw ban penshoy ya ki we nginum long ka daw ban pendingit ya ki we nginum long ka daw ban penjot ya ka jingim jong ki we da ka tin jongi ne da ka jingim jongi ne da ka jingle jongi ko himen ko para ha ka ne yu kerish Bakhuid tongin duai komu akne Ignatius Bakhuid ka Antioch ngiru ngin kitkli ya ka kameram jongi ban long ke ba pin briang ya ka jingebi jongu Chris wat ladangi de ben yapru na ka ben daw Chris tongin long ke ba kloy ben pediang ya ka jingi mater ngi duai na ka ben da ka ne ka jinga e ben yang saki na ka ben daw Chris jisu be it ngis ngu yame ni it yame na ka ben da ka jingir spoon jame karku kardo ya bauro kini ki kon ke ba shimenda ha ka ne ka mas Bakhuid ki ba shimenda hangne pat ki ba shimenda ha ka online karku kardo baro ki bas ngap bat ki puson ya tinu bele bat ki pinbriang ya tinu bele kenamba lempa ka jingim pasaki jongi kinyo ya ka bainong ka ba mekular na ga binda jongi en yaro ya utrai Jesus Christ tongin yang tongin pla ya ka jingi ka jongi ngangit hau play pa bron bor baro nang tau ka beneng bat ka kindo but how Jesus Christ kon mamarway jungu utrai jungi yang bala puna min sim Bakhuid yang bala kana ka Maria teisoti yang bala shalabain Pontius Pilatus la sanat panayabu la yang pratep yabu la hiya shikibaya haga Sngi ka Palei nami pan kibaya la kiyo shabeneng ushang shikamono Palei pa padon bor bara nang da anwan pan ben bishari kibayim kibaya ngangit ho min sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jinyasilok Bakhuid haga jimam igipop haga jimi pakado haga jingim bam jikut amen Laispa Bakhuid. Petkaneka cinterwa Peyangi kotrai Kat kabangi don kenrat Ngis ngau babanan Ciknya jong metrai Ciknya jong Cing em jong metrai Cing em jong Ciknya jong metrai Ciknya jong Cing em jong metrai Cing em jong to ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallong ka ba priang khun ha ublay upa badon bor baro Trai priang ciknya lekti jongki na benda kesingro rong fenteng julu kasi mentoyengi dalam palang cui jumbo roi to ai baga jing tarwa knia jonga jimane jongi kallong ka ba pin snobha ya me ko trai ubala pidiang yau Ignatius Bakhuid usimbo keu jongu Chris ya ubala palong upo Bakhuid lemba ka jingsha shitom jonga jingya matir jongu da u Chris utrai jongim Amen utrai undon renka bat pim token tiu yala ki donod Ikitio kisau tongin aingu ya utrai ublay jongim kasong hong pat kade da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka pod bat ka jaka banaingu yame kokin rat koppa Bakhuid koblay badon bor bat bam chikut namar ka snam jongu Ignatius Bakhuid ka Antioch
Ya ka bala play ban pla ya ka kerteng jame ha ka ba pertu bod ya bu Chris ka pen pau ya ki kam ba pla jame da ki ba me pen chanai ya ka bor jame ha ka jing talot jangi but me pen kalai ya ki ba talot bor ben saki ya me lemba utrai jangi u Jesus Chris but na mar kata rengat ba ki bo jang beneng ni yai mane ya me ha ka ne ka perte da ka ba partashi junam shaka buram jame Bakhuid, Utrai Palei kipan, Nempertei sawada kaburam jome. Osana, Osana, Torwa Palei shajrom. Osana, Palei juno. ko para tong inang trang daga binda ka jimben slay jung men siam Bakhuid halo jungi bangin tup long ki kun ki Bakhuid ki Mawkhlam tobria naga binda ban yang saki naga binda Chris aga jingim barokawai dash sham melong Bakhuid katrai katmei jong ka jing Bakhuid barom nemar khatangi karpadia me to pen Bakhuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umen siam jame kum ka umjer halo jangki bakin kalalang yangi kamet barkas nam jangutrai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala kamons ngba ula pdiang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kdia yavu badula ai halagi senran u on tushim batabam nakane pe baro nemar kane kalonga medjanga yakaba enaiti naga benda jumpi Hakaju keru kamendala le bam ula shim yaga kuri badank baingu biang yame ula ayaka halage senran u on Tushim batu dina kane pi baro nemar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batimai bad bam jikut yakabayan penmi naga binda jumpi bad naga binda ki babul naga binda ka jimma iki pop to le yakane ban kan mau yangam to snam bakardor janga Chris ta pen kuit yangi pen kuit yakamen siam hadim pen kuit pen koi pen kia yaki bapang ki bashitam yada yangi nau bamen neki klam kajimaya jonka jinget Katasin bangi bam yune upu bangi dinakane kakuri Jong me kotra dadadu menwan namar kata ngi ki bapen menda ya ke jingia bar ke jimmi pa jungu ngi tarwa habe ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu aidem namar melanyu yangi ki babit benia hakama jamme parman shakriya me ta ka bas ngeverit ngi karpadia me bangi ki bayo binda hakamed bargas namu Chris ngilong ki bala penyat likawe da umensi Bakhuid token mau kotrai ya kabalang jengme kabala priang hasatla ke perthei bato penjana ya ka ha ke jing ej rangkat badu Francis ukpa Bakhuid jengi uwalbat marwain u bishop jengi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo
Tokan Mawkhlam ruya ki hanman ki para sunrang bat kan thei. Ki baliathia da ka bakrman ya ka jing me pat. Bad ya baro ki balaklat no ha ka jing Sngi jong me. To priang ye ki sha ka jing shai ka khmat jong me. To Sngi yang ibaro ngi kerpat ye me. Baringkat bat kamariate soti Bakhuid kakmi jong ublay. Ujisa Bakhuid ukurim jongka ki apostol Bakhuid bat baro kirukhuid ki belapen sing bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bentalem ha ka jing imbom jukut bat benginiro bat pendan burom ye me daw kunjung me uji sukres. Dawu lembadu badhawu kallang hamayu blayu pa badan bor ha ka jingelong ka wei jung men sem Bakhuid barro ka buram bat ka jingero junam la junam. Amen. Ko men ko parato ngin duai nagabinda baro ki jing tumu shimet ki duai nagabinda ki bayid batoin jangi ki bapang ki bashitam ki duai nagabinda ki balaklat ki duai nagabinda ka inner healing retreat na dula shai ka Sngi ba baro ki bawain ki niamadi ka jingit kar pang jung jisu ki duai ro nagabinda ki bapang baro ki ben sawan binda ka Sngi nagabinda ki jing duai pen koit ba baro ki niamad ya ka bor ba jung jisu halo jangi Kopa jungim ba bening kalong ka Bakhuid ka teng jame kanwan bi ba jame kalong ka mon jame ha kendo kumba bening to ayeng iminda ka jimbam jungi ka mahala ka Sngi batama pingi kerengkang jungi kumba ngirungi map ika beles niu padwa deram yangi sha ka jimban shoy rai ta Palei ingi na ka basiniu to Palei yangi ngi karpat ko trai na ka jing siniu ba ro ha ka jing spoon jame Toi jing suk jing sign hagi Sngi jungi. Kinam bada ka jing arap ka jing Sngi jame. Ngilait bada bona ka pop. Bangin yo jing edana ka jing jin jar baro. Kat bang idang ap ka melindi ka jing karmen Bakhuid. Bad ka jing wan pa jung nong penim jungi. U Jesu Christ. Namana jungme kalam hima ka jungme ka bor ka kuram junam la junam. Kotrai Jesu Christ meu bala ong haki apostol jame. Ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe de ki pop jungi, Henrya ka jingay janga balang jame, bad ha ka jing spoon jame, to ai haka ya ka jing suk, bad ka jingat le kawe kat kum ka mon jame, mame uba im bada basensya, junam la junam. Amen. Ka jing suk utrai, kandon bada bor rengkat bat pim, Rengkat bat pim. dap da ka jingi do Christ, tongen yai markelian. Kun lang bro duble mekir ki pop berte tus ngau sene yangi go kun lang bro duble mekir ki pop berte tus ngau sene Hakamiu kun lambro junga bale, hakamiu bakit na ka pop junga parte. So kita ke bala korsha ka jinga wai junga kun lambro.
Kamerdas nam Chris. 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 Kotrai jisungis ngamoyami royami maneyami nagabinda ka jing kot ka jing wer ingi way pay way Balongi Bakhuid Balongi Mawkhlam tobria Balongi Basaki nagabinda jame Balongi Bakindio buram yame aga jingim ga jungi ko jisu bayit kaner lakati jame halo jungi way pay way halor ki bapam ki bashitam baro ki badon ninda hapdeng jungi
kiba duai haka online ai baginang ya mari ka bor jame halo changki jisu bai kata ya kiba pangi ba shitam pen galai ya kiba pop bakinang yo ya ka jingai ya ka jingkoi haka jingem changki kindi buram yangi bai minda ai boring ye bai jisu pen doi pen kia ya bar ke ba pangi ba shitang ki ba duai na jingai ba nanjan par kum juru mena pen pen ye ke bayam sosi halor ke jingla jangi ba ba toin jangi jisu ba karko kardo yangi pen sle yangi pen gandang yangi kersiot dia yangi bangilo ki kon ke ba paisha me hallelujah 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesus, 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 Jesus. In God, in Jesus, I Lord, in Jesus, I boring in Jesus. Penslay, Ami Barro, Dakabor, Jame, Dakabor, Tamai, Jame, Jesus, hallelujah, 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 la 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Tong in near Dubai. To ai ba upa beneng uba ngela pediang ha Sngi buram jong Ignatius Bakhuid un pendemai yangi ko trai baton pelong yangi ki kristan ha ka kerteng bad ha ka kam da ukres utrai jongim amen utrai undon reng ka betpim Palei badon bor baron karku yapi upa baru khon baru men sim Bakhuid amen ya lesuk ben penbana ya ka kubar wa pha jong trai da ka jingim ka jompim Isu yang lei. Tan spotlight. Kaburam hau power kuno mensim Bakhuid, bara long ba menengkong kunjung utama berawat nam la amen. Enyero yutrai Jesus Christ, nam amen.